Sngewbha paralok share, like bad subscribe. Mynta nga don ban pynbna sha phi ïa kane ka jingïakob khwai kaban long hapoh East Jaintia Hills. Ka jingïakob khwai dohkha jaka pung i Bah, jaka pung u Ma Sarki Phawa, Tuber Sohshrieh, East Jaintia Hills District. Ka tarik khwai kan long ha ka 3 tarik bnai ba 11, 2022, Thursday, sngi ba saw. Ka por khwai kan long naduh 9 baje mynstep haduh 3 baje janmiet. Ka dor tiket ka long 2500 shi ryngwiang uwei u khwai. Ka prize ba nyngkong yn ai 5 lak, kaba ar 4 lak, kaba lai yn ai da ka Alto brand new 800 ryngkat bad ka pisa 5000 te. Kaba saw ruh da ka Alto brand new 800 plus ka pisa 4000. Kaba san ruh da ka Alto brand new 800 plus ka pisa 3000. Te kaba hynriew ruh yn ai da ka Alto brand new 800 hi plus pisa 2000. Te kaba hynñiew ruh yn ai da ka Alto brand new 800 plus ka pisa 1000. Te kaba phra yn ai 1,10,000, kaba khyndai 1,00,500, kaba 10 1,00,400, kaba 11 1,00,200, kaba 12 1,00,000, kaba 13 30,000, kaba 14 15,000, kaba 15 10,000, kaba 16 10,000, kaba 17 ruh 10,000, kaba 18 ruh 10,000, kaba 19 10,000. Yn don sa ki consolation A, consolation A 6,000 marwei 10 tylli. Te ka consolation B 5,000 marwei 10 tylli. Yn die tiket lypa ha ka 2 tarik bnai ba 11, 2022 ha ka por 12 baje mynsngi. Bad ka por ban buh ryngwiang ïa kiba la dep thied tiket ka dei ha ka 12 baje mynsngi bad ka jingai ban shong kan long 14 inshi. Yn pynkhwai lai tylli ki pung. Nalor ki dohkha rim, nalor ki dohkha rim ba bun yn theh thymmai 15 kwintal ha ka 24 tarik bnai ba 10, 2022, ka por khwai kan long ha ka por 11 AM. Yn shim jingthew ïa baroh ki jait dohkha, lait noh ïa ka Silver Carp. Yn ym shah ban bsa jingbam kat ym pat dei ka por khwai. Lada phi kwah jingtip ba kham bniah phi lah ban phone ha kine ki number harum: 96121041 bad 9612070397 bad 9862249990. Speak for Hindi or Bengali. 8837259143. Kiba kwah ban, वो जो आदमी खासिया नहीं मालूम, वो बोला हिंदी और बंगाली लिखा ये नंबर 8837259143. Tang kumta, khublei shibun ïa phi baroh.